Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ha ka jing im jungi ki brio la ka dei uduk usuk ni ubabit upapiang ngiman ya la ki jong ki jing e ki jing jenja nrei khambun sin pat ki jing e ki juwan haki kup shiliang ki sem shiliang la ka dei ha ka kam ka jam ka pisa ka pilan ni ha ka pang ka shitom ki mat shibun ki jing e kani kari ka khubor shapang ka we ka long yeng kabadan haga shnong nong thamai lum thangding ilaka lai lengkon hakaba ikmi jong kani ka ye idon hapadeng ka jingpang ka jing shitam hakaba imla sho wat banyat banyeng ro awan na po babala latna po penusla ta longman kasih secianya si wan senong ta dia kasih secianya ta yung kena mai bala amot hi bersa hi sti tang telah ong sa no him ta pala syai ta menda phun ba chai yang ki ong em ba ka kasi sian wan lo ba chai yang ba phnu sa al mit chai yang ta wan lo kan phil amit ki kan wan thi pan ma wan rong sat kan kata trok ka bawan te em yakin kan sarut sa terang lah ta kan dan pan balap em ta su ya phun abulan e pe kum tikan dia po PSC berkimnak sumal balak kalak kain kakti kali siling taki kena kan sibil nrei suki nagisnem shakisnem kajingpang kalanang ban nang ban hai bat ini ikong laong ba nadu snem arja apuar kajingpang kalaban e bat kakachat jong i wat tang ba in ya in yengru imla sho taradu kini kisni kiba menta ikong balas pon kharakor idan uwei ukhon shinrang uba khat arsnem karta uniu hebrin ha ga jinglong khna chong u ula haban ba yakalingkor kabakhya ha ka ba ula haban pen bat ban sumar bat ban penbyang bam penbyang di yala ka kami bat wat ka school ru ula haban pem no tang shiteng por na ba omdan ba pen ba jungo yaga kami chong u tentunga di kiti schem beka snem khasnem pile kumno perbapang email long production dawai long imla ban ya ya te kumno pi yala me ipan chuba bodo ba bajung badai mana te beksi te tusia da sikia asia ke tiga ka bam ka di ila ban khe ban bam hab tah pasok dia cinta bang cinta bang chano yang mesti di shalom ikum turo shalai shalom lele shalom perplang di pun kan red kan arsnem em kumno pi penya iki rasan ban tu su pang tu penlihat kumno su halong upli hi ken lalut me u ime lalut ngasa bung pidon pisra man thiet don ti la suya sha no u khao tolong ta kan long ba u yo khao sion ma yu i khao sion tolong mel abam leเลยพนิยนั่นเนาะแต่ก็สิ่งวันที่เรากิจวัตรที่นั่นนั่งรุมบาฮีอย่างบาเซมที่ชวนอาจจะสั่นที่เพิ่มที่ช่วยที่จิมบ้ามกันทีมตีบางจังสกมาสุดเดือนฮัสซุนส่งก็มากันตั้งส่งให้ตีมาก่อนบุคคลเราไม่ได้เงินตำรวจระปรีลงมาส่งสนุกกันกระจายบ้ามกระจายกำลุกระยกันพีbayu i khap je bel basit te yo abun ksa sangan sen baba am kumbel tunta kan ong ku asia lu asu i baro teng na wan ong ha ku asia masli tan tai pan sini ti si sendi asndi ti tentang hi pli se mo kan ka han men se ne men ke pensit pi teng ke suali sa tang bayo pi la su phi la de la su di tang bayo su bam tang bayo nak pergi. Orang isu kan si juga polong ba suka polong.
Nalor ki bahayeng, ki dan katu kat ni ki bakaloi, penok senyang jingeram. Namarla isen ei palan, yakni kalong yeng shikmi shikhuan. Bayang sem kilo long keloi bete long luka jam nak kabor long air tu sungu kini balong gila air lem lem tam ya kapang ke sitom ni mbak batai semua la dong si kendring hiwila sasnem alam udi khoi lalu ka bam kadi lalu katre ka tak lalu ki bisa long plese mai kedawai pada silu long kila air lang bikin dah ngai kumle kiwa ro khoi ngai long ke sungu makrap kan kumle isni hilem para briute briu isni ilang Eka jengkwa jeng terap ke jongpi bagi eka jengpi ka bayar de bakalawe ke jongkuan ban ku ikan pi ben berkeman bersubha ben long lem para kena kung ti kan keman subha nang on start pi temano dak mam yalat per kata kicing nang start sano tang ba kwa hibun le burom akor ya kilo kicor ki bahiyeng ki basem untuk sungi untuk nong le ka burom ka kor seman sting itu Kakunhun Pathfinders kriya kunhun kapala seng house nam aja kanrio bana du bala seng ka kepersang banwa yakini kilong yeng long sem ki badai ban yo ikila jingrap bagita kila jingrap kila bandai hakaba kinte yakayeng nani hakba taban bando senyang ban age jingrap yakita kilong yeng mendang singing dan hangni halat yang kon hakadong lum thakding Yang mentang iskuat men IP tak kubur, mana nak dia kejumi ajiat dia pesan kejopi, pengin pisna dia je muka usne mah. Bat ni kelar IP suah kesmas pisai ia ke ia ke ba bisa ini lek menginai ibor baru kejumi tu mai ke ia pak kamar dia ada usne mah. Bangga abor mah. Ha kabala ni ibor mah. Aku mesti punya kami mah. Kakunhun ki Pathfinders habak ki yos ngau nitim habadan ki long yeng kibadan hapadeng kicing kicing janjar haman la ka shisin shibnai kani ka kunhun ka judan da ka mission kumno banthau yakilat kidinti banlet a jingaram shikitu ki long yeng ki buduna ha ka yo ka kon la ka dei hakimar ba mardi kitiar kitar bat ki we de kicing don kam henre ka ba kham sngau tanat ka long ba kani ka kunhun man la ka shisin shisnam ka ju penshna da ka yeng shikitu ki long yeng ki bambyang ka yeng kasam bakin syong kinsa hashwaban stang menshna yakate ka yeng na kaliang jok kunhun Pathfinders kala pelong ya ka jumble seal ne ka yaw ya di athien kabala pelong hakashnong nong se kum shibenta ban yarab ban pemi bisa ban penshna yakate ka yeng
hoj melong hi kumangi inong snong hi kan snong ket kum kin ket kam snong i shai ke jing duna trong ki ni ki long hieng bam ta ki bai kan du pli ha bai dei ka hieng ka sam teng hoj ka por slap pol air paki hi clash mo kan ka air ka slap den dei mata ke jing don jo kan ka kun hun pat final ka baron ta ka men sim ban wan ban yarap snong jong ni kan no kalai ka long ke jing ku Kani kalau kawai na ki benta ki ba kini ki samla dang ba jengi mo kini ki kan hun jaka pat fandas kila trai syai ka kam ka ba bahasi sya na ka benta jengi tengas ngau kumbangan ai lem kani kalau ka cing hikai ba ka cing mai lenti jong kini ka kan hun wat yang ngiru kini ki nong song snong bale se kan long ka cing mai phang bat ba kan long ka cing hikai ya ki nong song snong ba ki nong song snong ki dei ban but nok sa ya kani ka rukum ba kini ki members jong kena pat funders ki la le ka kam ka babha tengah kuntu ya ki kun sama jongi ru wala ki de ki kentai dan ki senrang bakin ya snok ni hakum kini ki benta kenang bala ban pen i ya ka cing trei bha jong ka snong ka tha wat kani kala ban wanra ya ka cing bha cing miat ba ka cing dei hapdeng ki para brio na ka wai ka dong sya ka wai ka dong justru jangan kira kemen ikan balong long ai kubli mas prese kubli long kira awan ai ngasusyong mungkin yang musuti hacu subam hacu le mentapat laki layala tolong li masukkan membatai kita ka cik sungu jungai kita ya se Dengan kuberu yang kanuan patpindar ulah kene sia laki tiba sun de kina kina isn ai jungi berpupuk pieng berpisna ya kan kaya para tengah dengan lah ma ki semua lagi berkuntu de kini ki kanuan nak
Pero lesi gini matian marpai prasnong patau. Lalu beta bani nos nyang lang harap pentai kan kaya. Kebagusan dari kapat pindah di kolam nanti ya kan wangi kum nak kaya ngin. Cuma poi perkat berkemek nanti. Makan ulong hadu kan ni. Dari cuma bagi tes tom jeng. Akan lu jempi. Jalak pun ulong saya kan kaya ngin ni. Tinggal aku beli kerpang ya pi, batu beli kerpu kan hu pi. Pinang lah susu ban pencana ya kam jempi nak kawai kepot pinang. Lah pun iseng nak kawai cakap om kut nak kan kaya gitu ni. War kan ikhnu tungi lei. Nyai lumba nak kawai senong bat. Marwe kaya Hapleng jing dong jong kami Hapleng jipang Kababan kya As ngeu kordi Ukun nang red Syaskul manle Kapor jong ukadang day Henry jing do Kakak anti Amano ban isen Hajing dupla Jinglong marwe Ukun tips ngi jong ime Ukit jinglong Rang ba shisha As ngeu sen Tang ban tukmen Yala kakmi Durk mas ngeu si umpen pau Durkmat lului bayi jemnu Syalindat kadon kadau Amanu Yaki bang isem Man keneria laki kti Man yarap yaki Ngiba pernah Ublay basta Unju indo Abangi dua Kirang kesai Bakro perka Kimlah set umat batu Mensim syunrang Kinosnya Daga mensimbah dulu Blay unang Kerkuyapi Kumkaken hun pathfinder Ling bagi kau Yarap jempi Yaki bajenja Matlah hapdeng Bun kijing Mensim syunrang pipen Jing bajempi Kin yai Kidan mapdi kibapang besitom kidan mapdi bersiyo kelungren ya buat kare akerteng jong pathfinder si lada ngidon ngino jong paklas maaf ingi kare lada dan ino jing ne pha ibangi la mat kersoy dik jong jong perkhat jong pi penyang ye gani kare akerteng kelung pathfinder si hajar mu ipi baro si pol ti si pol te li gisnem ngilaya kaso pan ai tang ni ka wei nam ta jong pi be perwe Kuleshibu.
Saisian pat ka kunhun pat finders da kam siam jo ka jikimen ngidon hagani ka snong ka thau hangni hapo lum thangding nong thumai lailingkot ilaka ngidon manwara ikubor jo ka jikimen ba ilala kum ka kunhun saisian man IT no ya ka yeng ka sem nam ta ikong plasibon karakor ibadon ringkat bu kun jeng i kun serang wei te haringkat bu kun jeng i ubadang red ubadang dei khana ubadang hab ban yo e jing e nak kami ubahab ban yo ga jing semua nak kami ban kawan kalingkor ba kumukun uhab ban pet ya kami nomor bakal long sia ka jing e ga bakrau nomor kum ka kami kamla syu ban pet ila ga jong ga ying ka sem ila syutia pang de ki bun snem kum ka kenhuan habang ilawan ka ni ying ka sem ban yo ban khana sikentian akentian ban i rekat ba ga jing tip ka bang yo nak yang ka sinong mar ngila don nak we ka jingmut ba ninya chakmat jong news nem momenta ban pensiona ka yeng ka stem na ka menta ka jingi hak ba ka kunhun da ka jingmen pan nila ban a yeng ni ka yeng ka stem lomba ka jingku ka do ne ki perlok perjor ka jingi ki ba yeng ba stem ka jingi ki nongle ba ka jingi ki ba kerjaan ni ha ki benta ba pher lomba ki jing duai lomba ki jing am sim ka jingki ka ba ketik ya ka jingu perkhat ka jingi kum ki members nomor ka ni ka kam ka pen kemen sisa ya ka men sim ka jingi ka pen kemen sisa ya ka jing im ka jingi wa mala ka sngi bakat barang im hani ka sla perthai ngila don benta ban ngila le lai tai bor ibarit i jingi ban pen kemen manwara ka jing suk manwara ikta ki dur khmat ba pu sam ki namata ki tu ki long yeng sem ki bala du syai kini ki jing khmi ti ha ka jing im ka juki te kum ka kunhun pathfinder si ngim don ye ngina sungu karpang e yo blay try kra obasan bor ngina we ka por bat lemba ka jing ye ka jung phi kum ki ri pai ba ka jing ye ka jung phi we pai we i kerman manginang la sya na we ka por pat ban pentulun ye ni ka kam jingi hai ibor ibarit i jungi kum le sibon